ka senjuk ki dorbar snong penthorum kra mopat molai menta ka sngi ka arpo tarik naitung tlalit manya kendu ya ka EM in charge forest ka HDC Congress Mary Karpuri man kerpat ya ka man penne pensa ya ka law adong kumbala dam pan penbana badru ban penne ya ka tiga jaka kumbakalong man ai jaka shu na ka benta ki lum jingtap badru man pen bhai ka tiga klaw khnang bakan ne kansa kumkata ka klaw ka bakerpang habaya kran bikilat pathai khubor urang ba snong ka mopat ba keren tatyang ula ong jingwan kendu jongi ya ka EM forest ka de dien ka jingmi khubor lor ka jingtmu ka dorbar ma milliam man pen kala biang ya ka law adong shakalaw mopat moro bat kani ka jing pen sngo ya ka jing persha jongi ka de hadien mangila yo ya ka jing menjor na ki khan ritli kishnong ha ka jing ye kendu lang ka bala long khat pratrik naitung ha community hall gofling tingin scam ba ka jing don jong de khlaw kalau ka don kam e mat kum ta ni man ai ka ka presentation hai EM in charge forest Congress Karpuri nilio mane kremri bana ka liang ka jong ni snulak Pakistan ka jong ni kolong ba in bat bet ya ka ei ka baladap mane soy sekolah bat kat kumula de penbenaru ba an pene sa de khlaw kumala penla bahkan de kalau